Ka niam ka rukom bad ka kñia ka khriam jong ka Raid Marngar ka dang ïeng rasong haduh kine ki sngi kiba mynta mynne hapoh ka Raid Marngar, kaba dei ruh ka raid kaba don hapoh ka Hima Mylliem ha Ri Bhoi District, ha kaba la sakhi ïa ka lehniam pomblang kaba la pynlong ha ka 23 tarik u Ïaïong 2009 hapoh ka Ïew Mawlong kaba don hapoh Nongpoh, Ri Bhoi District. Kane ka jingkñia pomblang ka dei ka jingkñia ban ainguh aidem ïa u Nongbuh Nongthaw, U Blei Trai Kynrad, u ban ri ban sumar ïa ki khun ki hajar, ïa ka ri ka raid, ka ïit ka hima, ban bit ban biang ha ka khaïi ka pateng, ha ka rep ka riang, ha ki lei shnong, ha ki lei thaw, ki lei ïing, ki lei muluk, ki lei ïit, ki lei hima, ki ryngkuh ki basa, ki lei phan, ki kyrpad, ki lei ïew, ki lei hat, ki lei khyrdop, ki lei kharai, ki lei lynti, ki lei syngkien, ban ri ban sumar ha ka ïaid lynti, ban lait na ki mynsaw mynsaiñ. Kine baroh ki dei ki blei ki dkhen kiba ki paid Hynñiewtrep Hynñiewskum ki ñiew kyntang ban ri ban sumar ïa ki khun ki hajar, bad ban krat, bad ban lait na kiwei kiwei kiba wan rynshop lynsher ha ka jingim briew. La sakhi ha kane ka jinglehniam da ka jingshim bynta da u Basan Nongkseh, u Nathan Thangkhiew, u Syiem ka Raid Marngar, u Paiem R.C. Syiem, u Lyngdoh Raid, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah jong ka Raid Marngar. Kane ka jinglehniam ka long kaba ngi leh shisien system jong ka Raid Marngar kaba hap hapoh Hima Mylliem. Te nga kum u Basan Nongkseh, te ryngkat ba ngi lei ba peit khmih shane shapoh kane ka ki raid kiba don shane sha Ri Them. Baroh khoit ki raid kiba don shane sha Ri Them, baroh khoit mynta ki don kumba 15 raid. Te ka Raid Marngar ka long kawei na ki raid kiba don hapoh Hima Mylliem, hapoh jingpeit jingkhmih jong u Basan Nongkseh bad hapoh ka Hima Mylliem. Te kane ka jinglehniam ka long ba ngin kyrpad, kumba phi la sakhi mynta, kyrpad ïa U Blei Trai Kynrad ba un kyrkhu kyrdoh, ba bha ka kamai kajih, ka ïew ka han, ban heh ka ïew ka han, ban suk, ban shong suk shong saiñ khun hajar. Te ngi kyrpad ha U Blei Trai Kynrad kane ka jinglehniam ba un ïada khun sam, namar ba kane ka Raid Marngar ka kynthup ïa kumba 16 tylli ki shnong. Ka hap kine ki shnong ki pynlong ïa ka raid. Ka Raid Marngar ka don kumba 16 tylli ki shnong. Te ka sdang naduh nangta na Mawknum, wan Mawknum, ter ter Umjarasi, te poi hangne Ïew Mawlong, te Umuda bad Mawkhraw. Te kine baroh khoit ki hap lang ter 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 kumto ki poi haduh shata sha kine ki hap ka Raid Marngar. Te kine ka jingkyrpad ini ka long ba kyrpad U Blei Trai Kynrad, kyrkhu kyrdoh ïa kine ki baroh ki, khamtam ïa ki Syiem Raid. Namar ba kane ka jinglehniam ka la sdang lypa naduh ïing sat, ba ka neh ka sah, ka sat ka synod. Bad khamtam kine ki kur kiba long ki trai kur, ki 13 kur kiba long ki trai kur, ki kyrkhu ïa ki, bad ba ngin ïoh long ka kamai kajih kaba biang, bad khamtam ïa ki baroh ki khun ki hajar ba hap hapoh kane ka Raid Marngar, ba kumjuh ruh ka Hima Mylliem baroh kawei. Ka Raid Marngar ka don ka ïew kaba don nam hapoh Them Ri Bhoi District, kaba la tip kyrteng kum ka Ïew Mawlong. Ha kane ka ïew la sakhi ïa kiba bun ki nongkhaïi naduh kiba na ri Lum Khasi bad Jaiñtia, kumjuh ruh ïa ki nongkhaïi na ri thor Assam, kiba wan ban shong ïew basa shisien shi taïew ban die ïa ki mar ki mata ha kane ka ïew. U Syiem kumjuh ruh u Lyngdoh jong ka raid ki don ka bynta kaba khraw ban pynneh pynsah ïa ka niam ka rukom bad ka riti ka dustur kiba u men barim u la buh la sat. Kumta ka Raid Marngar haduh mynta mynne ka dang don ïa ka duwan, ka dupat, ki duli, ki tympan. U Sohsla, u Sangot Raid, kiba don ka bynta kaba khraw ha ka lehniam lehrukom jong ka raid, kum ban shu kdew khyndiat shaphang kane ka lehniam jong ka Raid Marngar, ki long kumne. Ki jingdonkam ha kane ka lehniam lehrukom ki long: ka blanglieh kawei, u syiar ryngkuh basaw uwei, bad ka ïar kynthei baïong kawei. Bad ki 13 kur jong ka raid ki don ka jingkitkhlieh ha kaba ïadei bad ka jinglut jingsep bad kane ka jinglehniam. Ki duhalia jong kane ka duwan ka dupat ha ka jinglehniam ki kynthup ïa u Sohsla bad Sangot. Kine ki arngut ki shim ïa ka jingkitkhlieh ïa ka lehniam naduh ban pynkhuid bad ban shna ïa ka duwan dupat shuwa ban kñia bad ban khriam haduh ba kut jong ka lehniam lehrukom jong kane ka raid. Naduh ngi nyngkong ngi sdang naduh ïing san, te ngi wanrah hangne, te ngi leh niam lehrukom. Shijur la, nangta te ka jong ka liang ka blang ruh shijur. Te kane ka long kawei ka jong ka khyndew ka siap. Kane ka long ka siap. Bali, oh, baïong ka long ka khyndew ka siap. Ka bynta kane ka blang bad ka ïing bad te jong ka ka jong kane ka jingbuh noh niam ka jong. Rongkhoh ngi pyndep. Ka bynta kane ka long ka hat. Ka leh niam ka snem shisien kane ka jaka. Kane ka long ka riti ka dustur ka naduh mynshuwa mynhyndai. La bun longkmie longkpa jong ngi, ne hap leh hi ïa kata ka niam ka rukom ka dustur jong ngi ka long kata. Haba kut jong kane ka lehniam, ki shipai ki shuar jong ka raid ki pynlong da ka shad masti ha ryngkat ka ksing ka dhah bad ka tang muri. Bad hadien kane, u sohsla bad u sangot kin sa lah pat ban lum ban lang ïa ki tiar ki tar jong kane ka lehniam. Em, phi la i, kumba ngi la sakhi mynta, ngi la peit napoh ki snier jong kine ki syiar, ki long ki ïasoh, ki bor U Blei, ki don U Blei u la kyrkhu shisha bad ka long hi kaba sutrat, ba kam don kano kano ka dak shin kaba sniew, hynrei baroh ngi i ki sakhi, ka long kaba khuid, kaba kha, kaba phar, bad baroh ki ka long kane kaba ka jingkyrpad ïa ngi, ïa U Blei U Trai Kynrad long u la accept, u la accept, u la accept ïa ka jingkyrpad ïa ngi, u la shim ba ngi peit na ki dak ki shin ngi ba ngi kyrpad ka long kaba bha ïa ka snem ïa ka ïoh. Hangne ka Raid Marngar kumba ngi sakhi kane ka jingleh kum balang kane shisien shisnem. Te ki don sa kum ka shad lukhmui. Shad lukhmui kaba ngi pynlong shisien shisnem, shisien san snem. Kane ka jingshad lukhmui ka long ban kyrpad ïa U Blei ba kyrkhu kyrdoh. Nalor kata ngi don shibun ki kiwei kiwei ki jingshad. Te kumta hi ba ngi ïa kita kiwei kiwei ki jingshad kiwei ki raid, kumta kane ka Raid Marngar kaba don hangne hajan. Kaba ka marjan bad ka Raid Marngar kaba don ka Raid Umwang ki Kharpati. Kine la ka jong ka jong kine ki raid ki don la ka jong ka jong ka jingshad, la ka jong ka jong ka jingrukom niam hi. Te khnang ba kine baroh ba ngi kwah ban pynneh ïa kine culture kumba ki long mynta hangne kumne. Te ngin pynlong da festival namar ba ha kane ka cultural festival ngi thmu pynlong ïa ka ha ka 3 4 tarik May hangtei hapoh madan Marngar. Ne madan Marngar. Te kyrpad lang ïa baroh ba kin ïa wan sakhi lang, kin ïa i kum kine ki jingshad, ki ba namar ba ka por sha por kum kine ki jingshad long ki la sdang ban duna, ki la sdang ban duh. Hynrei na ka liang jong ngi bad ka jingtrei shitom jong ka Raid Marngar bad ka Mobita Sakhi, ki long san man san, ki long ki la trei shitom, ki noh synñiang shisha, ngi kwah ban pynneh kane ka shad, ka shad ka kmen baroh bad ki riti ki dustur baroh. Te ngi kwah ruh ba ki paidbah kin sakhi ïa kane namar ba kin wan lang ha ka 3 4 tarik, kin wan lang ha ka 3 4 tarik ba ngin pynlong khnang ba kane ka festival, cultural festival kan long kaba jop.